Da ka jingangnud ban pynshlur bad ban ai mynsiem ïa ki khun samla ba kin nang bteng ban leh bha ha ka jingpule ba kham shalor, ka Seng Samla Nongpoh Proper mynta ka sngi ka 16 tarik u Naitung ka la ïoh ban pynkup burom ha ryngkat ki jaiñ bad ki mementos ïa ki 16 ngut ki samla jong ka shnong Nongpoh kiba la pass bha bad wan ha ka kyrdan kaba nyngkong ha ki kyrdan pule SSLC, HSSLC, BA, BCom bad BSc jong u snem 2022 kaba la pynlong ha Ïing Dorbar Hall Nongpoh. Na ka liang ki nongkren ha katei ka jingpynkup burom ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka Seng Samla Nongpoh kaba la lah ban pynlong kum kine ki program kaba long kum kawei na ki dak ban ïohi bad ban pynpaw ïa ki jingtrei minot jong kine ki samla pule. Shuh shuh ki la ai mynsiem ruh ïa ki samla pule ba ki dei ban nang ïai minot shuh shuh ba kin nang ïai shemphang ha ka jingim ka jong ki bad ban ïaid ryngkat ryngkat bad ka jingtip ïa ka akor ka burom kaba long kawei na ka deiti jong ki khun samla Khasi Khara bad ki la ong ruh ba ka jingnang jingstad kaba ki ïoh kin sam lang ha ka imlang sahlang kaba ki don bad lyngba kane ki lah ban ïarap ïa ki paradoh parasnam ban kyntiew lang ha ka jingim ka jong ki. Ha kane ka sngi la sakhi ïa ka jingwan ïashim bynta lang da u Paiem Wanphrang Syiem Nongshai, Sordar ka Hima Khatar Lyngdoh, u Bah Sylvester Mynsong, Rangbah Shnong Nongpoh, Samla Anthony Suchiang, General Secretary Nongpoh, lem bad ki dkhot jong ka Seng Samla Nongpoh. Ki ban pynklet pat ïa katei ka tyllai. Khublei ka Synjuk Seng Samla kaba wanrah ïa ka pyrkhat ka pyrdaiñ, ka jingitngai, u klong u skaw uba ngim ju klet ba ngi mih na kata ka jaka. Te ha kata ka por kaei kaba nga ngi ka long ba ki samla pule kumba la ïakren naduh mynne, kane ka jingstad kaba ki ïoh kam dei tang ka jingstad ba ngin ïoh, ka mut ngin ïaid beit bad ngin ïaid laitluid ïa kiei kiei baroh. Hynrei kynmaw ka mut ba ka jingstad kaba nyngkong eh kaba ngi ïoh ka dei ka longïing longsem kaba i mei i pa jong phi, i mei i pa jong ngi ki ai. Bad kata ka jingnang jingstad ka long ka akor ka burom, kumno ba ngin trei, kumno ba ngin long ka jingkyrkhu ha ïing ha sem. Bad to kine ba la trei shitom, to nang ïa trei shitom ha ka jingpule jong phi, bad to long ka jingkyrkhu kein ha ka imlang sahlang, ha ki para paralok jong phi ba pule, ha ki shnong thaw kiba duna ka jingnang tip, ma phi phin long kita ki nongïarap lem ïa ki. Bad ha kane ka sngi nga kitbok kyrkiang ka Seng Samla Nongpoh kaba la shim ïa kane ka jingkitkhlieh ban kyntiew ban ai mynsiem ïa kito kiba la trei shitom bad nang ïai trei shitom, bad ki soh jong phi kan long ba kiwei kin i ba phi long kiba sliang da kiwei pat lyngba ka jinglong ka jingim jong phi. Miss Irisha, Mister Jotlang.